Ha kamit jong ka khat ar tarik risau araja ar phaulai kawe ka jingja ka ba pen kendet bat pen par nyang khriat ya ki pat ba we usamla ya ubalatip kerteng kum Stevenson thaba ar pkhandai snem karta la suba ba ula dakhat ya la ka jingem ha utalai phasi ha ka we ka khlaw hapo ka shnong nokse kabadan mar khap bat ka shnong lumo ba apa shilong uni usamla ubayap ha utalai phasi ude ubashong basa halumoba parmau block 1 bat ya uni usamla lalap ningkong da uwe ubrio ubashong basa hanongse hakapor kumba khnai ba JEA katba udang thumu banlet don kam shalumoba henry kendit kensan ulayo iya kamet yap kabalas den ha uwe udiang hakaba ki kejat ki kendu ha khandau halor kane kila pentip shaki pulit hakaba hadu kapor shipo shiteng AA ki pulit na jhalu para outpost kila poi hakate ka jaka bat kali tokit na ki bahayi hasam bat ya ki pat ba ki badon hakate ka jaka Hadin baladat ban kali tokit ki pulit kila pha lau no ha ki bahayi ngasem ya utalai balate ha udiang bat ha urendang. Kemudian lah yang ini tentang mobile. Civil. Civil kan? Civil. Gerak saya ambil bawa civil metaro. Betul dicoba.